Do not unsubscribe or cancel like. We will block your account if you unsubscribe any channel. Te hakane ka video ngan hikaya pi kumno bo pinyo ya kita ki free subscriber, likes, view, watch time. bat kum ta nakateng Alvin sister to pilaban following hapo ki Instagram hapo ki Facebook ki link dan hapo ka descriptions pilaban check hapo ka description telada pedang supaya thamai hakane ka channel jungi ngakrpat ip sungu bhawat nom like klam da subscribe klam da like ya kane ka video namar kum kini ki jaj video kadai ki video ka bangin yarap na ka benta ki we ki bompat tip ki bompat nang tang kata phila dei bers ngu thu ba phim dei pan i no ya ka channel jungi klam da Subscribe. kublai phi bar kum no phi along te kata ko video ka bangi dang shu dap la ja kini ki sngi ki bela dap te kam dei re bangi ni sangi no bantre hapo ka YouTube na mar dei ka video ka bangi motivate na ka banta ki we ki YouTuber ki ba ki sangi no tang shiteng po ha kane ka jintre YouTube jungki te wat nam sngu pala sa pe ya baro ka video khnam ba pin sngu thu ka e ka jumu jong ka video ka bangin pelai na ka banta jong phi te wat nam pe tang ha ka cover jong ka video pin sa hap pe baro ka video nang ta don't skip wat nom skip watang shi second la ne ar second ro sampai full ya baro ka video jengi kena mo pinyo ki jing mentoi na ka benta ka jong phi hi tengah nge ba phila thai ba phila juat na ta ba phila ngam su batai ngan sa ino ya kene ka kam tre YouTube pin sa nomor pinyo kita ki subscriber na ta ki likes ki views bat kom ta ta pim nom yo ha ka po ka channel jong phi te ha kene ka video ngan pen i phi kum no ba pinyo free ya kita ki subscriber ya kita ki likes ya kita ki views bak nang tai bat ka watch time ru phila ban yo na po une o apps te une o apps kaling ai hapo ka descriptions phila ban download na po ka Play Store ya une o apps te nang tapan kani ka video omdei banga shoe batai start lane banga shoe batai lung leng hane te ngarung ngala da persyang ya une o apps ba kumno ka yarap shisha na ka benda ka channel jumpi kana ba pinyo free ya ka ya kita ke subscriber ke likes ke views na ta bat kun ta te kani hingala da persyang la ars ni likes ni menta te kalong ka ek shisha ka ba ai jing rap na ka benda ka channel jumpi lang ba da une o apps te ngarung ngala da persyang tamba ka exact time ngam tip hadu ka no sni kan one kane ka result lomba daw ne o apps po ka channel jumpi ka tangam la ban bo tamba endang la check haden chisngi nang ta ars ni ka don shisha ka jingkela hapo ka jing prejunga lomba badu ne o apps banga use hakini ki porte na kerman skam ba uniro un saya yarap na ka benta ka channel jumpi te kumno ka jing tre kam jong une o apps te ngan bataya philang bada ka screen recording jong ka mobile phila ban page nanta phila ban boot step by step kumno ngan pen i phi kumno hangno ba phi dei ban le ban yo ya kita ki free subscriber ya kita ki likes ki view buat kum ta lada pemej ba une o apps un yarap na ka benta jong phi nga ong ye phi haden ka to ka nes ni shisha une o apps un yarap na ka benta jong phi te link ki don hat po ka description so phasa download nok loi teneng kong enda pila dap download ya une o apps na po ka Play Store u bakar tang usap boster te sapli ya une o apps te enda pila dap pli ya une o apps pen sahaban enta ya email ID jong ka channel jong phi hapo une o apps ne namar bangal adab enter ya email ID jonga tenga ngampen issue re ya phi ba kumno ban enter ya email ID ngangai pa phila sya sngu hi telada pi phimpat sngu bahasa komen yanga temar sun poi ha kane ka interface ngan batai phi ka wei ka rukom tre hapo une o apps te ka baning kong ka long ba marsin pli ya une o apps phila yo ya ka te ka coin box sang te la komba shispa la ne arspa tengka ha ka coins jong phi te kane ka baning kong ka page ka baning kong ka long kata ka ba pin sahaban subscribe ya ka channel jong ki we ki YouTubers te ka ba arpat ka dei kata ka ba pin sahaban like ya ka we ka video jong ki we ki YouTubers te ka ba like pat ka dei kata ka ba pin sahaban page ya ka watch time jong ki we pat ki video jong ki we ki YouTuber te ka ba sau pat de ka dei ka ba pin sahaban tab ya ki video jong phi ka lada phi kwa banyo ki free subscriber ki likes ki view ka watch time bat kum ta
te kumba ngala ai kanuksa hangne ngala tab artli ki video hapo une apps te hakate kabaning kong player I bangala tab marsen nga dep download ya une apps ngala tab menin te nga hakane ka video nga don kam ka watch time te nga don kam shipong ki brew ki ban page ya ka 60 second hapo kane ka video te mentas ngi ngala check te kila don saungut ki brew ki bla page ya kane ka video junga ki bla page full 60 second ya kane ka video junga te ka baar pan ngadang shoot tab menta step hi te hakane ka baar ro nga don kam ka watch time te tang menta hi ngala check stela dan arngut ki brew ki ban page ya ka 60 second hakane ka video te ka basan pat kane ka box kadai kata ka balada phi kwa ban thit ye ki coins jong phi te pila ro ban thit ye ki coins nang ta ba phen lek ya ka VIP membership jong une apps te ka ba lai pat kadai ka ba phin ko lada phi kwa ban I feedback ya une apps la ka da ulong uba kumno te kumno ba phin trei hapo une apps ngan batai phi ning kong te ngan lek ha ka baning kong te lada phi subscribe ya kane ka channel ha kane ka benta te lada phi subscribe ha kane ka channels te ka kon jong phi kan kyu te nang ta par ngan batai ha ka baar te ha kane ro pin lada phi like ha kane ka video te lada phi like te ka coins jong phi kan kyu dengan ai phi ngan pen I phi kan nuksa ba lada nga like ya kane ka video ka pisa jonga menta kala don $1000 prapo $1 dengan pen I phi lada nga like ya kane ka video te ka pisa jonga kan sakyu kadang simpor yang nga kato kane second ban loading ya kane ka jing like jonga ha kane ka video te kan ipor yang ala kumba kat ar second chapo te menta pila check hadin bala kod kane ka second ka pisa junga kala q te kumba pila page menta hi ba ka pisa junga menta kala dan $1000 pa prat dollar te lada phi kwa aban page ya ki watch time jong ki we ki youtuber ro te hakane ka video ki ai ka watch time 10 second te lada nga page ya kane ka video te ngan sahaban klik ya kane te kane ro lada phi watch ya kane ka video te kapisa jong phiro kan sakyu te mata kala like kane ka video te endang la da page ya kane ka 10 second te kapisa jong aro ngala yo katkum kateka jing page jong ha kane ka video te namar baka net ka thut khindia thangne te kansa leki hadin kato kane second dengan peni phi enda kala like kane ka video te page menta hadin bangala page ya kane ka video kala ya kumba nadu ka sanpun second te menta kala poi lai po arpupra te enda bila dap page ya kane ka video enda kala dap code kane ka second hangne te ka pisa jong phi kan sakyu la kumba ta ka arspa la ne lai spa dollar hang te ngan pen I phi enda la code kane ka second ka pisa junga hang te kan sakyu page menta ka don $1000 lai spa pratengka te menta ka pisa junga kan sakyu te menta la yo lai spa sau po tengka te kumne ro lada phi kwa ban thep ya ki video jong phi ngan pen I phi te pen sahaban klik ha kane ka box ha kane ka campaign te lada phi kwa ban tap ya ki video jong phi dengan ngan pen I phi khindia te pen sahaban klik ha ne plus button hangne te hangne phi kwa ya ka watch time lane ka like lane ka subscribe apo ka channel jong phi te namar banga ngadon kam ya ki watch time apo ka channel jonga dengan klik ya ka watch time te anda pila poi ha kane ka interface te pen sahaban copy ya ka link jong ka video jong phi ha kane ka benta dengan like ha ka YouTube menta dengan sa copy ya ka video link jonga te hangne ngan haban
copy ya kene ka link jong ka video nang ta sa click share nang ta sa copy ya ka link jong ka to ka video te anda pila dap copy hang nang ne nai po ka YouTube te pin sahaban page ha kene ka benta te hang ne ngala ai menta page nang ta at te hang ne pin sahaban enta kat nongut ki bru ki ba phi kwa ban page ha ka to ka video jong phi te menta pin kat kum ka jing kwa jong phi kata phila ban enter ya ki number hang ne namar kata ro pin sahaban sngotu ba kat no ka pisa jong phi hang te kadon te namar menta shiphongot nga la yo hi tang ba lada nga ai shiphongot hang ne te ka pisa jong akan sakat kan sadon la kumba shispa dollar e kumto te nga ngam kwa ya shiphongot te mentang tho hang ne san ngut te hang ne hawa pat pin sahaban enta kat no minute la ne kat no second pin sakwa baki broken page ya kane ka video jong phi te hang ne ngan I 60 second nang tapat sa klik create campaign enda pila dap create campaign hakane ka benta oka I invalid number dom lelera namanga duna ka bisa dengan I 2 tharai kala sya ne kampat sya ra and I pongot kala sya te sa click create campaign te hang ne kala wan ka interface pa phi kwa ban red na em ya kane ka app sang ne te ngam kwa re tanga sa click maybe later tapi hang ne kala wan kane ka video jonga hapo une o apps te haden ka to ka nesni ngan sayo ya ka watch hour long ba ki bru ki bape ya kane ka video jonga te ka exact time ngam tip haden ka no sngi haden ka no kanta pen sayo ki view hapo kane ka video jong phi te ka tap nga ong ye phi sngo bhasa check enda haden arsngi lane laisngi kan sa don hi ki ka jing chen ka ba phila banyo hapo ka channel jong phi te lada phi kwa banyo ya ki like nang ta ki subscribe ro lada phi kwa banyo ki free subscriber nang ta ki like support ka video jong phi ro pin sahaban klik hi ya une u plus icon te nang ta pin sahaban klik hang ne ka balai ka dei kata ka subscriber ya hang ne ro pin sahaban copy ya ka link jong phi dengan shu icon nuksa hang ne dengan sa page hi ya ka to ka ju ka video ta hang ne pin sahaban klik add te hang ne pan lada phi kwa banyo shi phongot ki subscriber te ka pisa jong phi kan sakat 6000 praspa dollar te hang ne namar ka pisa ngam don shure namar ka lakat news te namar pa ka pisa jonga kam don shure hang ne te pin sahaban ban like la ne ban subscribe ya ka to ka video hang ne te ka pisa jong phi kan sakyu ka number te nga hang ne ngam don pisa shu te la da phi kwa ban yo ki free subscriber ru te pin sahaban enta ka nongut phi kwa hang ne te hang ne ngala ai ka nuksa shi phongut te ka pisa ka ba phi dei ban don ka long 6000 praspa points kamot 6000 praspa pin sahaban don ka pisa hang te lada phi don ka pisa te pin sa la ru ban yo ya kita ki shuphawngot ki subscriber hapo ka channel chungphi te enda phi la don ka pisa te sa click create campaign te ka video jungphi ro kala long hi kumjo te kane ka jing ai nuksa junga ya phi ngange ba kalong ka kata ka ba ai jing ra ba jing mentoi na ka banta jungphi ba phin yo ki free subscriber ki like nang ta ki watch time hapo ka channel jungphi te ka ba ngakwa ban ong ya phi lada ka pisa jong phi kaduna makanaru te pin sahaban klik subscribe la ne like nang ta par ka pisa jong phi kan sakyo kane kam don jing namar ka shong ha ka jing fresh tom jong phi ba pin pelut por bad une apps te ka bakhadu ngakwa ban ong ya phi te pin sahaban page ha kane ka box ba pin sahaban snothu ba ki ong subscribe to your favorite channel and get bonus. Do not unsubscribe or cancel like. We will block your account if you unsubscribe any channel.
Hang neka mod balada pi la dap subscribe ya ka neka channel sungubha wat nom unsubscribe ya ka to ka channel ka ba pi la dap subscribe ha po une u apps telada pi unsubscribe ka neka apps kan sa delete ya ka account jung pi na po une u apps